Parlok nong pet sesisin pan ngip yang sob hai pi shakani ka program how they do it. Ngada imeda na kamtara Didi Meghalaya but hakani ka sngi sesisin pan ngi wancha D1 harib hoy. Shakani ka jaka ka bengi khot kini ho production unit bengin wan pen pelam shapi kumno bikla penwandor yuk sai rindia shaki jan rindia but shaki jan ki pong ki ba pair nakani ka kini ho production unit ka balai seng di kong iba malai. Kakam rik nyang rindia bathirk sai ringkat bakathan jan kalong kakam kabalong shibenta kajing im yabun kibriu ha kathan ribhoy khamtam hadiwan kani kakam kamlong tang na kabenta ka khayi pateng henrei kalong ru ka wei ki nakikam kabayate yaki briu pat ki rukom ki distur tanrai ka sericulture but weaving Hagajala Meghalaya ka plela tiki brio man penmi ki rong ki pong tenrai na ki telong yeng ya ka papenan kam ki sap bala hikai pateng ka jingkala kalong ka bamla bankier na ka por shakapor ni shamba ka jingkala ka wanru hagariam ka ben ka rong ka pong katkum ka jingyat ka por hakini kisni bon ba ki brio ki lapoi sha ka jing shampang Bekijan ki bathan hakurukam than tenrai but we rong tenrai ki long ki jan ki bapin phaya ka maryang bat ye ki ru shimen yauk sai rindia la yo menther na usot chong khnyang rindia haga kini ho production house la pin ipu iping ya uniuk sai Yakapapinan kam kirong balayo nakamariang hi, paday nakani kadaw yaki jan balapinmi nakani kakarkhana lakot iki ki organic clothing. Ti parlok hakani ka por nginyo manya syong mi ikong iba malay binginya crunch pangkani ka jaka ka bapila aseng hakani mo. Ningkong ako aban tip kumno pipoy perkhat yakani ka kerteng kini ho na madan ki baklem yo ban pe yakani ka episode ka balai lasem. Ni ko aban tip yang ka jingmut jakani ka kini ho ka bapi ai. Kini ho kadai ka tin boy ka bangi syat keren hang ne ha nongklu jongi he hang ne ha thai nongklu ka bamut ha tin kasi kini ken. Kini ken. Stonat itai. Kini ho kini ken. Kini ken. Kumno pipoy yo jingmut pikot jingmut mo pin sedang ni yakani ka ngin ong ka fashion line mo ang tin pareng nadu ki por menshwa hi por bangadang pule namaranga pule business management ru graduation te ngadon ka jingmut ban ka jingthrang bangan seng no ya kam la jong te hakatu ko por pat kam ngam da poi perkhat bangan le no ya ka fashion tang bahadian nang topat nga le cha bangalore nga ngalong la yo more exposed to the fashion fashion world te nga kwa ban le ikini ki design course ken te nga le ka design course jonga ka fashion designing course hadinang tupat nga perkhat banseng no ya kam la jong ka ba ai jing mentoy omtang ya nga nre nga kwa banseng ya kam ka ba ai mentoy ya ki weiru ken bat kumjuru ya kamariang hakadu karu kampat pi penthama ya kana mar nakaposh ka por ngila yo be kitu jantan rai de ka ika ba pelong pi perkhat ban penthama no ya kapat ban pelong kam pher na ka ik bla ju yo te nungkong nung shop kalong ka kani ka jing rben bat ka jing stang jong ka jan ke namar menshwa ha ki por mendai ki jan rindia hi ki de ki bat thir kti be ni pendan kam be ta tuk sai bat thir kti nrei kat kum badang ya ki singi ki briu kim kwa shu tang ki tu ki barben ki kwa ki ba kham stang rok nang ba kin yo ban sem ki ba kham stang nang te ki ban phong ki jan ki ba kham stang te kata ka de ka banengkong ka ba nga pen kla ya uniuk sai nga syait pendan kam ya uniuk sai ba kham stang menta nang ta nga mix ya kini nga kle ya kini ki rong kini ki natural dye ki bangi le namar ngi le tangi ki natural dye te nga pen kle mensuangi don tang kini ki rong ki badai ki rong laha ki badai pink maroon te ki rong shinrai ki badai stem dan tangi don kini ki rong yong ki bangi yo bat ki rong jerngam kito ki de ki traditional color tenrai ki bangi ong ki bangi syait penen kam bah kitu ki pon rei mentapat ngila yo bun kini ki rong namar ngila persyang ban ban test na ki we pat ki jait sla kumto ki jait sla tengila yo ki we ki rong ken okay kong iba ngila yo banyak kren bat pi ngakwa banyak ipat kumno ka trikam ka khat khana jo pi te sei pinyalam ning kong e ingi te nang kong in yalam pi syakatai ka jaka bangi pen kre ya uniuk sai u penyeng
Te ka don ka drum ka bangi khot ka warping drum ha ka tin English. Kajing than yakini kijan kayachwa da kabapin med yok sai bala penrikyang habala dep wi rong yu ha ka warping drum ha ka ni ka kor la penbet yu sai pinyeng an penbiang ni ka pinyeng jo ka jan shwa ban than Andala dep yakini ka benta la rapat yaw nyuk sai shakinong than ban penbet penbiang yakijan one part yakini ki jan mo nakatu ka warping room jong phi Ho. shakani ka jaka ka bakithan pa Ho. shakajan ti batai lami Hot. ngi Te hadian ba ngi lap pen kre yok sai pen yeng nang to ka warping drum ka baya rap yangi ban pen mang kat no bangi don kam ka jingjrong jong ka jan bat kum ju ro ya ka jing he jong ka jan ngi wan ra yok tu sai pat shakani ki lum ki jongi nang ne pat ngi ai ki design ken ki bangi don kam wat la ke de ha ki jan sem na ne ki sop ti phong te ngi la plan pa bat ki ne ki design ngi sa ai ki Don bun jat ki kor than jan ki bakentup ye ki hand looms, frame looms, back strap looms, floor looms, rigid heddle looms, shuttle looms, dekter ki bajupenon kam hagat than jan. Hagani ka kenti kini kinong than ki penon kam ya artali ki jat kor than kata ka shuttle loom pat ka floor loom. Hagini ki shuttle loom ki flying shuttle loom ngi le ya ki jan sem nang tai ki jan phong balai ka pher ka wei ka loom na ka wei ka loom ho ngi hangne hakini ho ngi le ar jat ki loom ngi le ikine ki flying shuttle loom ki ba yarap ngi ban company kloi ki jan bat kum ju ro dade bangi kwa ka jingjrong ka bakham jrong ka jan lane ka bakham he bat ka wei pat ka de ka traditional floor loom ka ba de ka loom ka bangi shai pendon kam na du menchua ka shani shathain jingi shanong tlu Kirong kirup ki ba ikong iba malay ijit ban penon kam kilong ki bladon nadu ki pormen hendai henry ka penya peri ki na ki wei pan kalong karukam penya hap rong ka jong i ya ki jan par ru karukam than ya ki patterns ki ba kham long thamai dakini ki rukam ilala ban kham pen iphu iping ya ki jan ki nem ki ba ipeni na ka ni ka kharkhana ka jong i te shubu ya kini ki jan sem ngi hap draw ngi happen create ki motif pattern kum kini ki motif pattern ki bangi don kam ya kini ki kum ki naramo ngi ai kini ngi pen create nang tangi sa ai i nong than ki de ki ba la sha train ki la tip ban pule kum no ban ayu na ka graph ngi ai kini ki graphic ki kin sa than menta ka bingin yang hania jande ni pet kum ki tre kam e ka no ka shimpor tharai ki hakani ka flying shuttle room bikin than shi sem tong te ka shimpor kumba da ka red ka design ka shimpor kumba shita yeu da dei ba ka kham he ka design ka shimpor kumba shita yeu tame e kinta Daga ba pinon kam ya ka shuttle loom kinong than jan kilaban pinmi ki jan ki ba kham jrong ka pinyeng at kham yar ka pinkyang ka ba pinsuk haka kam than jan sem te ka ne ka dei ka flying shuttle loom hangne ka loom ni ai da pniang daw neu sai jerngam hangne ban penbiang ya ka jan sem hangne ngan sa ai kini ki motif design ye kini ki nong than kin sa pek na kini ki motif design kin sa than kin sa but nang ne kin sa than ye neu motif design uba ngila bani I hangne kijing tho ha kini ki jan kilong ki bla pen wonder shwa da ikong iba katkum ka jingjit kinong thit ba don ru ki por ba I hap ban thau da ki jing tho ki ba compare na ki ba ila jupin mi haba kinong thit ki kerpat kerpang Hakane ka jan sem ka dei ka ba la shu pre-order na ki briu te ki I kini ki pat design ki bangi la le menchwa te ngi ai sample ya ki nong than ba kin su thu ken kumno ban penwan yeu ne uksai ya kini ki pat design ki motif ki ba ki le in sa ai ya ki ba kin dup su thu kat no gijing he hangne ngan ai ru ya ki ka size kumba kat no e ngadon kam yeu pat design ngan sa ai ya ki kin sa le kata
Ginong tray jong kani ka karkhana kilong ki blada yo jing hikai ha ka than jan ye ki jing tho bala penwandur de ikong iba la than penya sri mi ki ha ki jan de ki ni ki nong than de ka babu de ki na ka kot bala shan yaki te hang ne pilai ila yet yau ne upat design ha ka ne ko rukom dau ne u ding se uba ngila pen kre banjet yau ne design ka ne ka bangi yet ti ka kham simpor ka de ka rukom le jongi na du ki por mandai hi ka bangi yet ti nre ka peniru yau design nre ki bakwa ban le kerki yau ne upat design ki shai le how to ka jagat machine te kong iba ngandi I ka di ka rukam than ka jong ki ngai ka long ka balong ka bani ha de ka rukam than ha ka no ka rukam ki poi ban nang ban puli gini patterns ki jong phi ba kin shna ha epi pa training ni ki mdei banga pha manga nre ki de ki bala nang lupa ki ba late training ka don ka training society hang ne ha shnong jongi hang ne ha D1 te ki late training hang ta ki de ki bala nang lupa te ki ngan sa haya ya ki ken ngan sa shim ya ki te gani ka khat khana jo phikla pan mi kam ru moi gi bana kani ka shnong kini baro ki batre ki de na ka shnong hi na ka shnong jongi ine ide na plasha ka shnong ka ba marjan ki don ki ba na umkon Hoi, ki para shnong bahajan kan? Tiki bladan sab kila yo ka kamang. Hoi. Nga pekai kini ki patterns ki jompi uni uri uksai rendia bo pibu penyeng dai. Hoi. Kini ki ba piso ki ka pattern pada nga ip kamde pa diki tugi jo kiksai. Kide di kiksai yu pil penan kam. Kini ki pattern? Hoi. Kini de kiksai embroidery ngi penan kam. Dausai embroidery. Oh tu bigi embroidery. Jan sem. Hoi, henrei ngi shai le ru da uksai rendia kan. Nga shai le da kiksai rendia ru hang ne. Tang bakan ni ka de ka bala yu ngi le da uksai embroidery hang ne. Kasyong ha ka pattern ka Hoi, kasyong ha ka pattern bagi kwa ki briu da dai badon ba order ne kasyong hangaru kumno banga kwa ban design ni kini ki da nga kwa ban pedon kam dagi natural color ngala ban use da u pedon kam da uni uksai rendia kan. Hoi. Te kadon ka jing kam suk ya kani ka kam da pipenan kam ksai rendia ne da pipenan kam dikini ki ksai. Ka dai ka ju hi. Ka ju hi tamot ka rukam ya jong ksai ka bet hi. Ka bet hi hoi. Pi ong ma pi design kat kum gaman jing design jo pi dai tenga tharai bun ki ba pet nangi ki don hi kita ki jing kwa ki ba kham pher mon na kalian jo ki na mar phitip hi menta ki perthai menta bu bun yu phila ban design kat kum ka jing kwa hoi ngale kat kum ki jing kwa jung ki ngale custom ke ki design hoi ting ngan chai pen design chwa manga ngan sa pen I ki da dei be ki kwa kum ta ngan sa pen than kum ta okay te ka rukom ka dor per la da pithan hi ki design na jong ba pithan design jo ki be ka pher ne Hoi, ka pher hi da shu ka shong kat kum ka jing he jong ka design ru da de hak ta ka rukom kum ye kini ki basic design ki de ki design ki bengi shai le na du men chwa e kum kini te kini long ki de ha ka we ka dor ki tu ki bal la kham thmai ka design pat ki bal long la pher bha ki bal long ayu te ki tu pat ki la kham he ki design hoi la su thu hi na ma la kham ka kam ke ke ngai I hang ni pidon arc sai uni uksai ba stem nang ni uksai ba li nang tai be kini kiksai gi ba fil embroidery dai uni riban le ke une ude u heel frame ngi ong heel wire ngi ong yo ne une u long ha ka tin pareng ken te une u lui ngi ong ha ka tin jongi lui te une u ya rap ban penmi ka tu ka ang ban thep yu tu uksai bangin ayu ken ban than man than ye ka jing ban than ye ken ka jan ha okay te u yara ban pen pat yu uksai u yara ban pen pat ha yu uksai ka floor loom lani ka than madan ka long ka rukam than jan ka balong tan rai ha kani ka jaka ka bapin hiar pateng na ka wei ka pateng shak wei pan kani ka kor than ka baki khot ka floor loom na pendon kam man than ye ki jan ko ki jan sopti ki ba khamrit ka jingjrong bat ka pengkyang Hagane ka than kndeo ngi la ban than tang ka we ka jan chubo tang ka we ka shol te kong iba kaya pher yu pada kani ba na ka yu na ka flying shuttle ngi la ban ring kumba at peu mitar e kumto at peu mitar le peu mitar kat kumba ngi kwa ken hagane pat ngi la ban ring bon ngi shai ring kumba tang ka we ka shol nang ta ha kani ngi la ban than tang kumba kat kum ka jinghe ka ba ar pu lai inchi hadu ar pusan inchi ken namar ki snat ki bangi pendon kam hang ni ka pher bat jong ka kani ka shuttle lon bro
Hoi, te ki snat ki ba ki penon kam hang ne ki dei ki snat ki bangi than hang ne ka jing he jong ka snat ro ka dei kat kum kat ta ka size ka ba arpo san nang ta arpo nyeu kum ta inchi ken te kim dala bha ban than he ka jan ro namar ba kim dala tumo ban yu ban hoi ban pen hiar ya ka kti ban kawang ya uksai na shliang te kat kum ka jing la ken kat tangi le Haba ikong iba ikwa pantanya kejan hakarukam kabag impat jutan menjwa ipenan kam da ka floor loom ban peni samples jong kini kejan shwabe in dry good ya ka jing tho le ki jan hi la jong em te nga kwa ban test shwa ken ban try shwa da hang ne ban pej ya ka jing ya dei jong uksai don uksai ulong uksai ubarit uksai uba kam he hoi kam he nang taya ki color ro nga kwa ban pen match wa hang to ngan pej ka long ke internet ne em nang to pat ngan sapin ra ha kini ki lum ki ba he kan hang ni ru piong pila ban ki pattern su ki ba pi kwa dai hoi tama hakani ka por pa ithanya ka e ithanya ka ne ga jan plain tang bang la pen kle pa di ki tai ki rong grey but rong light pink ya ka ne ga shawl okay mentamo pinda than kini jan sam ki jong pi penya hap lang be ki shawl ki ru hoi kata ka wan lang de ki order ki bre hoi te nga shudi ya ki jan sam set ka jonga ka de jan sam bat ka blouse piece da de ba ki kwa ki la ban order extra ka shawl ken hoi kata ka le full set okay kat no por pre ka shim hang ni ban thanya ka wi ka shawl kawe ka shawl kan simpor kabala penyang lupa kumne satang ban than ka simpor kumbalai sau singi ka ba plain ta de gi design pat long ka kam simpor hi ken long sau san singi kumta pibun ha kinong than hang ni kat no mo de pibu kinong than hang ni ki don kumba nyeungut ki nong than hang ne ki hab yo training la ka jong ha ka te ka bi ka loom bat ha ka ni kini ki ba than ha ka ne ka ba than khndeu ki nang tang ban than khndeu hi ho ki de ki bala nang bha ban than ki ba ni bha ban than khndeu ki to ki ba than ya ga shat lum bat ki de ki bala nang bha ya ban than ya ki shat lum ke okay kimya kle em hang ne sha than jungi sha ne sha nong tlu te long ki ya nang bha baro ken ban ya than ni ka ne ga jing than khndeu ki de pila ban than ha ni ha ka be pi than la no na ka shawl ke like na do ka shawl shubu da nga don kam ka jan design e ki ba long specialized design gi ba nga kwa ban shu le sample shubu la ne kino design nga la ban kam pen jrong shu kum ba hadu 100 meter e ya ka ne hoi tenga le ki long ki jan phong ken nga so tenat ban peni kini ki jan ki ba compare te nga kwa ban le sample tengan shu phale no ha kini ki ba than madan ken ban le sample ban ring da ba khamret ba ngan sngu hun shwa ba ngan le ha ka ba he ken okay ka sample ka compare ki design ki compare na ban ta ki jan yu ki ba pipenan kham tam ki jan phong ken kham tam ki jan phong nga kwa hoi ya ki texture jong ki long ya ki jing ben jong ga jan aba phikta ka long kumta ken nga pen kle ki tu ki sai e kum tu te nga kwa ban page wa ken ka long kumno ka to ka sample jong ka to ka jan nang tangan sa le no ha ka ba he te hang ne pat PE bai ne ikong I thanya ka ne ka tho ba ka de ka design ten rai jongi ka pattern ten rai jongi hang ne hanong flu ki bru hang ne hanong flu ki nang bha ban thanya ka ne ka tho ba ka mod ka jing tho ka ba he ka pattern ka ba he te ka ne ka tho ba ka don la ki jong ki pattern rek kayarap ya kini ki nong than ban penmi ki sap ki jong ki kumno ban tho ya kane ka tho ba ki don la ki jong ki pattern te ka jing long jong ki pattern pat ka shong kat kum ki nong than kat kum ka jing nang jong ki la ban pen kle ki tu ki rong ya ki keja pattern ki ba pher ki la ban penmi okay pikran pang kita ki organic dye mo kita ki rong ki ba piyo hina kamariang dai kum balai pi penan kam dikini balai pi penan kam dikini chemicals ki ba ki penan kam ki we hoi namar nga dei ka briu ka bas ngeu jan bhaya ka mariang namar banga dei na ne nong kendong te hakipor ki ba man shwa ki por ki bangam pat le puleng adon cha shnong ki por bandang khna nga cha seutenat ban lek kai sha lum shawa mo te nga don kata ka jing ngeu ka ba hajan bha bat ka mariang kata hi ka pan long yang bangam kwa ban
long penham ya ka mariang ti kala pelong yang bang akwa ban le ban penun kam dagi ni ki natural dye ka bom kta ya ka mariang bat kumjuru kam kta ya bro. Okay, kam kta ka mek ka phat. Ayam kam kta ya ka met ka phat bat kumjuru namar pitip hi ki chemical dye ki long ki ba long harmful bha ya bro kumju khamtam ya ki to ki ba long ki ba wi rong ken ka kta bha ti uniu natural pat kta ken kta re ya ki to ki ba tre ya to natural dye. Tang haki kindet snem bala play yakani ka karkhana jan kinuho la sham babun ki priyo ki kham not man sim banthi yakini ki jan namar ba ki long ki ba itanat badru ki ba bhana ka benta ka mariang kini ki dei ki nara ki ba ngile hangne kani ka dei ka tendrai ka rong tendrai kumbanga ong ka rong shat kani ngiyo ya kani ka rong da u shenrai kibakwa ya kani ka jain sem kila ban order lengba ka Instagram jonga kini ho clothing ki don ki bakwa ban ka shawl te ki shait pania hap yaw ne pat design kumne kani ka dei ka shawl ni shait pania hap pat kani ka jain sem ha kani ka rukom nangta kidon kini ki rong tenrai jong u erisil urindia kani ka dei ka natural color jong u erisil ka off white kani ka design pat kala kamlong modern kala kamlong thmai namar ngependon kam dagi motif thmai hangne te ka rong ru kala compare na ki traditional color kini pat kibadon hangne ki dei ki stalls ki shawls ki bangi shait pendon kam ha hangne ha rikhasi jongi mo ti ki price range jong kini ki dei kumba lai hajar kumto lai hajar praspa kumto kita ki dei ki ranges jong ki stall ki jain sem ki ranges starting ranges ki dei khandai ki bod dei plain nang ta hadu ki poi hadu khat pra hajar ki don la ki jong ki ranges te ki nepat ki dei ki sopti ki ba ngale ki dress ki ki ba long kham long modern hi kum kane ka we ka ba long comfort wear bha kane subtle color kabalong kum ka formal wear kumto nangta kanepat kade ka design ka ba ngile da ka jain tho ba kade ka jacket kade ka jacket kantei nangta ngidon kum kini ki kenja motif design motif bangile haki dress kini ki dress ki la long ki ba long comfort wear ha kini ki dress but ki baro ki dei ki natural dye sudah kajing dawa yakini ki jan hadu menta kadang kambun shaki be ki benta jong keri India Henry kajing angnur ka jong ikong iba kalang mat pinyar ya ketit ka khayi hala ka jelaru tikumta iyai pasang man kampen mi ki riam tenrai ki ba pair ban kring ki nong tit na ka jela ka jong ni Pi don chini chino kandong. Kibrio ki don chasar. Kumno pada pi penyat yo gini ki jan ki jong pi. Ti nga penyat menta lengba ka social media. Ti nga fokus be online kumtu. Ti nga buru ki jan jonga hakiwe ki platform ru. Ki worldartcommunity.com ru nga bu gitu ki products jonga hang tu. Hoi te menta ngan sa bu no ka jonga platform. Kata ka dega jing tumu jong Kabahasi ka day finally amta pilaan pen tip sigi pa tharai kita ha social media pi ai kerteng ayu ka ayu jong pi knam ki debla bekin tip mo kum do bekin kwa social media ha Instagram ka day kini ho clothing but kum juro ha Facebook sa kawi ka jing kiling chukli pi sha bangin pen kud ne ka episode ka jongi ka long ba ki orders ki pa piyo the piyo ki orders ne ki brew ina mar ba ki bon ki ban kwa ban order ki pher ha ki jan sam ki jong pi ni ki be ki orders ki pa piyo ne ki brew katno por pi kwa ka nakabaki order baca ka por papen pen poi ki jan ki ti ki de ki custom order ki shampoo kumba light yo ban pendep ki order ban deliver ki to ki order okay the kim de custom orders ki laban order ni ki bla hoi ki na ki ba dan lupa pi deliver be churu shi hoi ngale home delivery okay to kumle shi bone na unta ka por ka jong pi bat nga kermen ma pinang yai ya chaprang ni ka kam ka jong pi ka nang roi bon ni kisnam kumle shi boni firo
ti perlok mentang la poi shabukut jogani ke program ka bangi akating how they do it but ngila yo ka por ka basngotanat bi kong iba begin kench phang kani ka karkhana pan mi jan ke jong I ka kini ho nginget ba nakaliang ka jong phiru phla yo mensim ba pinseng la ki jong ki kam kum he kini ki por but kum jo ru ba phinya ai mensim lang yi kong iba ha kani ka jing trei ka jong I da ka bai thiet ki jan ki bla pan mi hi na ka jala ka jing ki jala Meghalaya man penne pan san ye ka rukam dusturu khasi man thanya la ki jong ki jan ngade meda but kuble shibon ye ka jeshin banta ka jong phi ha kani ka tayo nei champat ha ko ka episode jong ka how they do it